Khasi Student Union Southwest Khas Hills District Unit menta kasngi kala penlong ya kajing sami ki kat link kedap ha ki jaka beper ki baha phapo ka jili trekam jang ka seng kum hamau kerwat ranikor pongkong mausen ram bat ha ki wei pat ki jaka kajing pen sami ki ni ki kat link kedap kalong si benta na ki kam jang kajing pen shai pat ba jang ka seng da ka ba ai jing tip bat pen sung tho e ki pat ba halor ki mat beper ki bakta ya ki emlang sa lang ka puli puthi ka hok bat ka bha ka miat jang ki samla bat ki pat ba ka than ka KSU Southwest Khas Hills District kalapan pawru baling bakut kini ki lat pen sotho ka seng kandang beteng ban poi she ki pat ba ha ki shnong bat ki jaka beper ha po ka Southwest Khas Hills District khanang ban pen khlan ya ka jinge trelang bat ka jinge shimbenta jagi pat ba ha ki mat ki badan kam ya ke emlang salang kaseng ka kentu ye ki pat ba kham tam ye ki samla ban puli ba so tho ye ki jingtep ki badan ha ki ni ki kat ling kadap bat ban ye trelang ha ka ba pinne ye ka bha ka miat ka hok bat ka rai ka par jong ka than anak kuih Bang. Ya lah kamera ngala.